Ka Anderson Higher Secondary School Nongston kala yo ban say yakowe ka samla puli kabala wan shakmat ha ka examen Higher Secondary School Living Certificate HSSLC Commerce stream jong ka Meghalaya Board of School Education Embos dak bakala yo ban rung ha ka top jong ki top 10 la neki pongot ki pa shakmat du jong ka examen ya ka ba result la pan bana ha ka step jong ka khandai tere u jemmang araja apulai kani ka samla puli ka de ka tip ka teng kum ka samla Daïari Nongrem ka kon jong ba CP bersat pat ka kong Daïari Nongrem nakas nong mau klam nong pendeng bat ka te ka samla kala poi ka kerdan basipo dak ba yo ban khur saus pa sau punyo marks but your distinction lut ha baro ki subject Dapat eksama. Kau ada di dalam jumlah di grup di Arab sebenarnya pada di perkara pastor dia juga di Arab sebenarnya